tom tentang ini update ya kan iki topik yang debat ketika terjangkau paper 2 tharai gini. Teh gini kia sering buat berka English mah English tu kidon gini ki topik badika scanning skimming kenika think a lot kam don tharai ka ya paper English. Teh English ka don touch of reading kidon ka intensive reading berka extensive reading. Tentang ini apa kini ka scanning skimming but think a lot ki day kan ka scanning mah scanning kadai ka bapule tang nasla kacing batai kadai ka scanning kadai ka kompule banwat bej yaki benta bakerpang kum ka kerteng nambar ne tarik ngi nom pule lut rengi pej kloi ban siam ya ka ka bangi kwa scanning ka penpiang banwat kloi ya ka jing shisha ka ba kerpang apoka kot teh scanning sutuk try ketika scanning ketika bapule tengah selat teh baar hone ketika ka skimming ketika kompule state banyo ka jingmut jong kapang pedang neng wa baklang entai ni kena ketika kompule state banyo tang ka jingmut jong ka pang pedang jing batai skimming kedai ban pule kloi yakimat ba konstan bat ki benta sedang jong ki paragraf ban singutu ya ke jingmut ba pedang jong kakot skimming kayara ban yo ka jing ya tu ba pedang ne ka main idea klem da pule lut te tu ka igani skimming kadai no kadai ka kom pule state banyo tangika jingmut laneka papdeng te ka balai kadai ka balai pat kadai ka ting alot ke kadai ka ting alot kadai ka buj penpau syabar ya kata ka bangi perkat teng ne yatu kano karukom penankam yaka buj ka bakerteng ting alot te kini ki mat mah te ki tong ni pe da ka ba kli jing kli ki khna ki laban penpau ya kata ka baki perkat alat yaki bahkin antat gas nuksa ya tu lupa ke ka bajia ladangi penjot yaki ding te ka wi perkang penankam ya ka tin ban pensyai ya ka map we pat ang banwat ya ki baki kena kila tip lupa ani ang we pat ang penmlen yaki ni kadiki kena mah unde bakla taj penmlen yaki kena makin penpau ya kata ka baki ladon ka haka jingmut jongki mah tu sakwe pat kalong ka aktiar banwat ya ki jingduna kena tau mentang ini page ai badi bat ki MCQ jong kini ki ka kompule ka bangi penan kam banwat kerteng ne nambar ha ka kot kalong hantu ka jupap kadai scanning mah te ka sakoi pat ka skimming kalong ban te hantu ka jupap kadai ka ba si pule kloi banyo ka jingmut ba pedang ni jingmut phang pedang tu bakla taj tu teka number lai na kating alot kamut hane ka jupap ketika number B perkat ne mutho syabar ka ba pule te teng ne pe ka wei pat ong kanuksa ka biang tam jong ka scanning ka long wat ka kerteng hapok ka ko tu job ketika number B tekan number stop ong habangi pe tang haki kentin kongsan ban yo ka jing itu pedang kata kadai ka skimming te yakini ki notes nga shu yo na perlu ko bapule apo dayat te yakini ki MCQ te nga shu shna mangahi te se ki don ki jing duna te saya
pen bej lang mah se dan hi jing bakla nang tai te kama pa kini ki scanning skimming but ki kini ru kilong ki ba don kam pha mo ka pepar English ru mar ki don kini ka English ki don ki intensive reading extensive reading scanning skimming ru ki don te to shim ba kini ba pim la ban shim kini ki la long ka jing mun toi ya phi ha ka pepar English ru mah ta kule shibun